Kloy uba samlin ban soye ka shithi ba wan ai ka sur kinong maulai banyak kran ban kersha ne ka jingdawa ki pa ba jong ka bri nyautrap ban wengkam ya ki pulet badon kti ban penyap ya uba si thank you ha ka step jong ka khatlai tarik u banai nai lar ar hajar ar phoi kani ka jinglet ya kendu kinong ya lam ka sur jong kinong maulai kilalet ya kendu ya uba samlin haden bana kalyang jong uba ranekton shamla ban soye kani ka shithi habakran sekilar pathai kubor uba marbo dekhar ulaong baka jinga kendu uba samlin kalong ban wat jingshai hatu uni using na soyong un pendam tedong no kumba pendam tedong using na mau kerwan ngakwa ba tu epi namar ka jingdawa ka sur jong kinong maulai kilawan hang ni nga banya kendu bat kila pensngau ya ka ke jingdawa ka jongki ba kumno ban ailang ka jingkarsan habede ban pensngau ya ka ke jing sha set yap coba share stuff ya takio badiru General Secretary barin jongka agency te kumta kila brief yang ba nakalyang kasur jong kinong maulai ikwa ban ai ka jing pencitong ya kita ki polis ki badan keti ban penyap yai te kumta no mikman habang lapai ban puli ya ke bagi dawa ban suspend ya kilo badan keti habe de jing ja baca khabai tarik upna ekos sama ja koi kemana ja ye ba cheres tafre ba ila sha set yap hakai ke pami isa kumta ngaru no mikman na so ban ai ke jiksa ya ke ba kasur kinong maulai ki seng malang ba ruper bat ki nongelam sinong ba ruper kasu ban ailang ke jingkersan habe de begani bat ru kina pasan nya kumu MLA ni kawaban suspend ya kini berarti akan ke jinja ya baca staff ya kan ru ngalasan nomor kadai ke jingdawa ka basong dia mat ka basong dei ya ngalasan ni bedi ni ru kembang iba rani kwa ban pi bakini ru ki dawa ya katai maki dawa badai ke ka jintoket ni ta jing suspend ke nyaring kat te nga tengah so ban ong abaki dawa ye unong punya brio ban suspend tengah so ban aga jing kesan markum balai I ke jing to ba kelakan sai pengi dawa ban suspend sipor suaban ya jing toket te kadon ru abaki tep ba jing ja kala don markele jing sisa te balai inda ya perkat asin nasi ka jing bomtre I ba raning long yo kadang dai ka sing beningkong hiken du I long ya ke ba mai pensau yo bakadon ke jing ikan po kabinet te tangam tim dan reina kalian cuma tengah so bai barnik lu kan kam bai saja bai de begani mo de kumba pi menta kani ka jingi khi ke jungi kala nang rem na kasngi sha kasngi wat mane kasngi ru ngila yo ya ka jing pelong itu ka rally yang tepo madan malki da ka malki erngi movement ya ka ba na kaliang jongki sur no mulai ru ngila ya shimbenta ban a ya ka support ban dawa nak sarkar ban suspend no mardor gitu ki he pulit te kumki rulum ki besong sa apo ka rilum kasih mo ni kumki jat beri ko beri nyutrat ni dapat da ka jinglungo ka bakraw apeng ka jing khun ko jungi apeng ka jing shirhem ko jungi na ka banta ban dawa ban suspend ye gini ki pulit ki badan kti ban penyap ibu asia te ni dap ka jing smulungo ka bakraw ba ka weina ki political party ka baladon nadu ki banta ban nadu ki por ki bamunswa habaile ya ka yaki hill state mo kata ka HSPDP temene ka single I lingba ka kot khubor ba uwei na ki minister jong ka HSPDP budan lang hapo ka MDA government ula penpau ba tre ban san lani ban support ya tu ka jingdawa ka jong kasur jong ki patba tingidap da ka jinglungo ka bakraw halor ka ni ka jing penmi patba lingba ki social media ngalai I menem step untuk tengirung idap da ka jinglengo ba kat kata ka regional party ka HSPDP ka badon ha kani ka rilum kasi jantia ka jongi mo ka seng ka bala remba hendrai kansan kala penmi pat kum gitu ki statement kum tu kala penduk mensim yangi kala penduk mensim ha yangi kum ki samla ki basa ha kani ki rilum kasi ba iet ka jongi te ngidap da ka jinglengo ba using na po mo korwat ulah kloy ban pendam todong no
Tede kan kadau kaba menta kasi menta kamiet ngilawan ban yo ban kendu iba samlen ladon ka jingi penbet ba iba samlen mat nging la kwa ban yo ban kendu ban pan jing syai ni i ban tip hatu ni using na po so yong ru un pendam todong no ne undang pen ya kita ki reng ki badon kamet ko jung u ban yakun ban ai ka support na ka menta kani ka jing kun ko jungi da ka sur kilo maulai bahani ka ju ko por nga kwa ban keren dak masai ya ka government pi menem step ngilai i bau DGP ru ulapan ya ka syuti mo na ka menta ka personal matters ka jung u te kumno on pan hek syuti kumno ka sarkar jala kan ailat bo on sim syuti namar kani kadang don hapo ka judicial inquiry monu bodon hapo judicial inquiry omla ban I excuse ne omla ba unmi na kani ka jala Meghalaya hapan pendo iki pasport ki jung u jing siaw pan syuti ka sarkar jala ka deban kem ban yu DGP ka deban kem yu tu ki jat brio namar uni ula don kti ula involve ha kani ka jing penyam ya iba si hapo ka khat santri tengi i menem step ru governor ula express ya ka disapproval ya ka tu ka killing ka belajar khalai trik ya iba si mo khalai trik Ogos arjar arpoi te balikin ka sarkar kadang long andaman hadu kan ne ni ngolungo ba tang 10 minit ki kloy ban siat iba si ndrai hadu mentapan ki simpor ba ban suspend ya kini ki pulit te kani ka trik ka kambut tu jong ka sarkar jela kaba lesi ngilaban ong ba kalapan pentut ya kani ka judicial inquiry ho ni pedang kani ka judicial inquiry ndrai hadu mentaru kim sedang tekai ka basulungo ba ngi ngila phai khmat si kini ki public figure ki jungi kinong mi khmat ba kidai ban keren ai na kamta kani issue ka bakta pet ka bade ki issue ka bade jong ka yap ka jong ka ri ba ka jat beri jungi ni don ka jing kermen ni don ka jing sanya ha kini ki politician ndrai ha ka jing le pat kom to ngi ki statement menem step ngim don jing sanya so i ki politician fi namar ni mara kani sti kam dei ka sti ban ong ba ni kwa ban pen khlem yak sarkar kadi tang ka sithi ba ngi kwa ba kin ai ken ya kata support na kamta kani ki issue ko badai jong upat ba fi yakiru la pensyong suki de kipat ba lada kipat ba ki kwa ya ka jingrap na kinom ikhmat renre kinom ikhmat pa kimla aban ai kata ka jingrap ni tingim la aban bisyari kini menta renre ai upat ba ken unsur bisyara kini ki por ki bersawan tena kala yang jong hi ni kwa